megalayapost.news. Banwanra ay kajing tungkam tungjam kabukut bat kabasuba hapo ka district lengba ka district selection committee Hariboy ka Federation of Khasi Jaintian Garo People FKJGP North Khasi Hills District mentaga singi kalapan her sendon daga dorkas ha ka office u deputy commissioner Hariboy bandawa pentrikam halor kimat badan kam ha kajing tungkam tungjam hapo ka district lengba ka DSC ha kajing yalang president ka FKJGP North Khasi Hills District Union uba Louis Star Lengdo lembat kit khot nang yalam mentaga singi kilakendu sendon yaw secretary ka DSC Badru Ubadeu Additional Deputy Commissioner Hariboy Raja Brahma ban pensengau halor kiti kimat jingdawa kaseng Badru ban IT ke dorkas na kebenta ban kerpat ban pentrikam ya kiti kimat jingdawa kaseng haga liang ketungkam tungjam haga district lengba ka DSC kini kimat jingdawa balabu da ke FKJGP North Khasi Hills District Unit ki kentup ban penpau poitba ki ansaki bat ki marks jong kitu ki samla bayakun ban yok kam haga official website jong ka district ban penpau ru ka kerteng jong ki kertong ki belarung syaka personal interview bat sakawai pat ban pendapat ba kam kloy lada don kino ki pos ki balan ha kitanat sorkar baper ha ka district kabadai banya lingba ka DSC ha bakran shkilat patai kubor president ke FKJGP North Khasi Hills ba Louis Sterlingdo ba general secretary ba Ricky Majau kila ong ba kadau ka bapenong ya kaseng manbu ya kite kimat jingdawa ha kalyang ka tungkam tungjam kadai ka jing angnut bandon kata ka jingku jing suba ha kalyang ka aikam ka ajam kabadai katkum ka jingla jong kitu ki kirtong ki bayakun ha ki pos baper ka DSC kila ong ru ki jingdawa ba kman ki kentup bantat paitba ki ansaki ki mang bayok khur da ki kertong bawat kam baru bantat ki kerteng jong ki kertong ki bayok rung syaka personal interview kenang ba kani yarap shibun banwanra ya jing tungkam tungjam ka bukut ka basuba baru banyarap ru ya ki samla ban pentibet yaladi haba ki layok ban bishar banya biang ya jingla jong ki lengba ka ansaki namar kata nakaliang kiti kinoilam ke FKJGP kila kerpat jur ya ka office deputy commissioner Hariboy bakin shim khialam halor kiti ki man jingdawa ka seng bat ka seng ka khmi lentiru banla ban pentrikam ya kiti kiman baladawa kenang banwan kata jing tungkam tungjam ka bakut ka basuba ka badai katkum ka jingla ki kertong wat kam ha ke examination tungkam tungjam ki baper din ba kajingwan kedu jungi na kaliang kaseng isangi ong bani kedu ya deputy commissioner budi chairman jong ka DSC reba kajing simsti jong sa DC tingilai kedu no ya IDC isa Brahma di hilayo kedu bi hadin bangila submit ya gini ikot memorandum ki bangila ai sa ko office jong ka DSC kolong baban pembiang kita kumloong the presiden mene ba ka DSC kediban lek kloy kita ki ban ai kita ki advertisement kenang ba kanum bam ya kapor jing ki ba apply nomor ba nagi pos ki por ki balet ni julap ba ki pelat meta u kalong lap ki pelat u arpsau ka exam ba kalong sau arpsan hadu ulas man de kalong ba kini ki bala ki bala cross ya ka age over age ka limit dan ba kila dulu ban apply sai ki post ban wan squad ti kalong kependuk mesim ya kita gina apply kam te ngina kaliang kaseng ban kan bet kata ko apply kam ila wan mi sa secretary jong DSC di Salbrama ila pensayangi ila batayangi ba kumbla la ong di presiden ba kini ki post kini ki divisional post kibadai balik nak state government ba ya ki guild for idi ban pen IT no sa ka district selection committee jong Hariboy district belum ba ngi labu ru ya ka jingtho hikmat jong ka DSC ba kamde ban pen slam ban penmi ya ki result jong ban penmi ba kino ki boyo kino ki bomyo ba barbor da ka slam jong penmi ya kani result jong kino apply kam kapelong no ka jingdu mesim kani ban apply pat sakwe ki post nomor bakil apply kini ki post ka slam jong ka jingni result ka pendu mesim iki ya kuntangi la kerpat ya na kaliang ka DSC kil ong bato ya menta kani ka post ka bakila pelat menta na kaliang DSC yung kisen kin sa pelong play ya ki exam jongki but ya ki result kin permi kam play kanang ba kanam don ka jingdu nong inu kana sama pulih gula ada pulih te na kaliang jong DSC secretary ru ong ba kajing slam jong kajing beto exam kolong ba kajing bomdan ya ki proper examination hall mo kamdan proper examination hall ti kumtangi na kaliang ka sangi kertu ya ki board district ban pen ban penyo no play ya kita ki examination hall ki jakato examin jong ki kena ki ba apply kam kenang ba kanam don kono jing nong ka bakraw ya ki kun samla ki ba adep ya ki jukule joki te awaited ka DSC ni na kaliang ka FKJGP
ni wan kundu ni kran habai de bukan answer key long kan ka answer key ko mot long ba long itu candidate ki ba apply kan ko post to exam ki pan yo pek long ba ki yo pek mesti ro adem betul ada to exam katu ka question ka ba ki yo maki ki yo pan pek lang kanang ba utu candidate tip hai bakla long balik bakla film no pas long yo pan pek lang kata ka de jimut na ka jeng doni ka seng ni la jimut sya ka secretary jongka DC mo long habai de betul kenang ba ki candidate ki ba apply ke no ko post ki no kam kin nom atatin shu habaki ki ka to ka chikli lane ka answer script ka baki kila da tho kata ka de jimut na kalian jongi ka seng FSP ni wan kundu yo DC but hagaju kapor long ikwa ru bakalong transparency long habai de post kino post buan buran po riboy kampam brokoi ki department but hagaju kapor na kalian jom ka DC office kibri joga DC ba hakiba le kino ki post kidi ban bu bhaya kini ki ki advertise lakalong ha ko website nanya lakalong ha ko notice board kidi tip kamplai khnang ba ki candidate ki bakwa apan apply hakar kom ka ba day but hakibo pian por jo ta ka de jingkwa na kalen jom kaseng ba ni la jingmut susu ru la long kabala long ba kamtam habai de bini post grade 4 mo divisional post ki badai hapo ka district jongi hi ba ki breu ki badai na po ka riboy ki la banle na hapo ka riboy hi pero kai ki department dei tang hapo di service wat ki department ki badon hapo ka riboy lat no ki post ki ba de grade 2 grade 1 mod la banle na po na po silok dengan tak ada kerja kuat, buat kerja wan kamu jadi additional DC ban wan itu nak kerja persen speed. Jadi kata keba nak kerja kuat. Bat susu long ba la bakap ba kumbulong mentahi long ba kibun hi candidate ki ba apply ki post ko per ko ka district jomi kilong atatin ba nomor balik se kidon ki ba la bunong wa kidon kita ki bayat backdoor long intip hakono kador ki panungkam yang tim backdoor dia nak yang juga seng kakwa ba kan long transparency hawa ki tung ya kino ki post ki balaj hapo kadisi hapo report sik ta ka de chakwa juga seng megalayapost.news